Di bahik matang idon ni apa RH Hospital fila banyak tu ini kendiat ladon kat nubnai lani ladon kat nusnem nadu bapi la play pat ba ya kene ke hospital. Gila play Peit ba yang kini la ga OPD gila play dalam fra benai ka IPD mendai gila sedang membala selai benai so benai gila sedang sak IPD. Total ka gila play yang kini nam ta Peit ba ka la fra benai mata. Tengah suatu pula ada batai yang ini dulu sedang ya ke jing tumu halendet jong ke jing sedang jopi ya kene ke hospital. Kau mesti napi kendiat halor kita ki facilities lani kilat ba kene ke hospital keterwa bat ka ai sha kinong pang bat kiwe. Pi hang ni di ke super speciality hospital. Idon cibon bahaki facilities bat ka nong pi ke PET CT scan. Ke PET CT scan mata 4 don hang do grupo. Ini hospital apa Meghalaya. Reh ni apa RH hospital ke jungi la don ya ka PET CT scan tu. Ti haba Peit ya kum kani ke jing tai ke barat ba. Kai kebawan ke jing mut ke jong pi bat kai ke pisngo hatu pisngo ba kata ke jing angnut ke jong pi banyarap bat syakri ya kibriyo hak imlang salang kelawan urlong. Pi kita bagwa ngok ngi pina bo sangru do meneru ngi ka hoi ka dia ngi snai ka ni ka dei hi ka profit making organization kam dei bangalong charity rekat ka bangila ba dia ban ai ka jingirap da ka bunta jongki ba kham duna na ta daw gila panel lang bat ka MHS mega health insurance scheme ka bagi ai ka jing mentoy na bata jong babur ki pai ba ka song sa Meghalaya the resident of Meghalaya ban yo ya ka facilities under the MHIS. Di syuakan ni ke interview ngak li pi kum ki beriung idon ba ya kata ka ambition ka aspiration ni ka thong se e bingi kwa ban poi kanan ba kata ka thong kwan ki li pi umar persya ke ka thong ga jong pi ba he ka thong ka baning kong ka ba khamat ka long ka bangi kwa ban ai kam ai jam create employment kadang ta de ka thong ka baar ka long ba ki khon ke ba ki persa ba ki beriu ki bahaya ba seng majungi at least ki long stable ha ka jing em jong ki ka bade ka ultimate ka thong jongi ka ultimate goal ka long ka bangi kwa the peace of mind in our life.